Kanyutra Integrated Territorial Organization menta kasing kla IPOR hapo shitayo ika District Administration banweng no ika kendon 144 CRPC kabla penjari da Deputy Commissioner hakaleng kijaka jongkanong ba. Haba cringe kilat patai ko board President kasing me hito ba don bok da karlaong bahadin kajeng kendo ba Additional Deputy Commissioner ba Ronnie Walang na kalyang jong-u ula pentik na ba unsa siyang shway kajingalang banyekren la on weng ne ya ka 144 CRPC. Ubat don ba ulaong ba kasing ka IPOR hadu shitayo lada omla banweng kan saliti jingkang hi hakmat ka High Court da kabakdo ba kani ka datang ka jingle board jong ki priyo ba halor bat kabalapan kenya ka an ki kanun jong ka riti sinshar jong ka ri arais har katu kila don ki jingya ki ba fer bale kamla ka district administration ndre nganum mun kari chiru ya kita ki ba pungkul mar ki ba shop brio mo ka ai ka bagi ya ki bale bakla de ban chap system me Henry bancu impose 144 CRPC bin naphang ya bero khoi claim na kando ka nongrem ko babiang claim da ya kran be stakeholder claim ya pembe hapo ka state bat no kata ka bamla ban pidang lano Henry ya kata ka babiang ba inte mo bakan ya mi ka jingkul mar kene kata ka district administration da kamon kala bi bro kata kala kan ranjing ayu ka 144 tang ba maki ba let's say ki they are not bound to do their duty tamenta haba kila ong to ki encourage ka bahapalan tengin pekin lada kin recall na kin recall dari kin recall ta kadon ni ka High Court ka bajan ta min tiat jingkhang ta kan kami tanat ken ba ini interact ma bakan kan dai two way channel ken lada ki kabor sarkar ka peni ka anyi rungin peni ka an ndai tang maki banang ka nyer mi tibi ka an ge kren kumno ka constitution la tho hak ta kom ndai tang ki wat ringi pa ba ngi dai ban puli bat min interact ki tang le hang ne pat ka bangina kalian ka seng ngemla ban pedang ka takadaw ngi wan ikan tu kenang ban recall no ya kan ko 144 CRPC bat ban ai no kibi kan non ndai ban perking kat kum ko 144 ka bam ya hat beringi hang ne ong ba la i ba menta na force kapot ba ndai tang useng balang ma ndai tang ko pressure group obi ki ne wat kinong hikai kinong setja ki ya ki mid day meal ki nong hikai contractual ki bubun ki cultural organization dep nong ta religious organization ya katur ngila keren ba ban kata ka right to religion ro nging so ya ba kin hapan pan permission te nakalen jung barni ti ong bet ba ki impose ka ne ka 144 RPC ka de halor nong rem ban encourage ki brok hat ki bamut ban sim kano benta rali ban ong ya ki ban sim ka permission te haden dala ya keren ong nakalen ki jung ki kinsa ya song ne gani sibit kin siya perkat pat lade ki kin resign na kin recall na ya kan ka 144 ka ba apa ujela Supreme Court mo kala de keren chai ta baya ka 144 CRPC kila ban exercise ta ka song ha ka jing start jong ka administration pat kumno ba kin pentre kam ya kan ni tangi pat ngi i ba kala long violate ya ka constitution yan lane ya ka riti tre kam jong ka ri India tangi ngi persya kan ya ka ai ka ba ka district administration kale ngi ngim suya ba kat kum karitis ni charjong kari India kami hap dalele ta habi dei bat menakan ne bagi phap ndam ye gitu ki se ru ngingim su ya hap ba ndei tang gitu ki seng balang ke bra yoset ndrei wat ki RSS ru ki ra yoset ngirung idon ka simbolik pengidon yolati ila ban ra kono ko por ba ngin se ndala dei ko por ngin sa ban ra tengin sa ye pekai hir ba la dei ye ki we ki kon hon ki sha yengi kin khang ta kata ta ko mla ban pedang kai bat kajing phap ndam to ka long ka ba penpo lane penjam daw ya ka long renjeng haba kiara lane pendeng ya lama tengi nak kalian juni la keren apa saya kana kalian ke jongi la da video permission kene ka tai takot takatar ng stress baki de ban recall baki mde ban ai kata ka 144 ban enforce kata ka power tang baki la don akobot ndrei kin pendon kam bakla ba ya ka an kata nginum la ban pedang lano